kimat bakongsan jong ko khubor. Ka program Man Ki Baat jong Menteri Rang Badut Narendra Modi kalong kum ka syarak ka batbe jiksha ye ki donut jong iwe pi iwe ni kinong India ong u Vice President kari Ujagdeep Dhankar. Palat sis pak sandu tuli ki drone Menteri Kam ke Sarkar Meghalaya ban penpoi ki dawai de shin ki bakongsan syaki jaka ki bakendong tam bat berjenjar kali kawan ha ka jela ong ka tenat ka kot ka khia. Bat syakem arngut rengkat ba drugs ba palat khan kilo na ka turis bos ha ka than bernihap. Ki khubor ki babnya. U Vice President kari India Ujagdeep Dhankar habakren halor ka program Man Ki Baat kabalong ka radio program ba sisin chibna jong Menteri Rang Badut Narendra Modi ulong ba katay ka program kalong kum ka syarak ka batbe jing syai ki do nur jong iwe pi iwe ni kinong India. Habaong ba katay ka program kalong kum ki sentir ki babunjat balate khom udhankar ulaong baha ka bakum kani ka por babun kam ha ka san perthei ka Man Ki Baat program pat kalong ka ba amdan bentah kam san perthei kata kalong non political ya kani udhankar ulaong haba ajeng kran ha National Conclave on Man Ki Baat at 100 kabalalong ha New Delhi dangshan. U Vice President ulaong ba ka Man Ki Baat program kalong ka yit kni ka basyat ye kirukom im bat jinglong jingman kat bakum ka jingya ka por bat kelala ru ban poi sedu ka jaka ka ba kendong tam jokari ka bala ai ka radio ka jing em ka thamai. U Menteri ka tenat pathai kubor jong Sarkar India u Anurag Singh Thakur ulaong ba u Menteri Rang Badu usu tho ye ka jing snow jogi pat ba bat leng ba ka program Man Ki Baat ula penpau perthei ye ki khana jing job jom kinong sok snong kari. U Menteri Rang Badu Narendra Modi ula kubur halor ke jing job jong skim Ayushman Bharat. Haba jubab halor ke jing tho jong u Menteri ke Sarkar Preng u Prahlad Joshi lengba ke Twitter u Menteri Rang Badu ulaong ba kalong ke nuksa jong ki sin jam ke Sarkar ban penyo ya kilat jing sumar ke babhatam ha ke dor ke bajam bat baduna. U Menteri Rang Badu ulaong ru ba kani ke sin jam kalong usenyang sakari India bakot bakhya bat baniarap iki babun ki brio u Modi ula ajing ero ru horor ke jing roi jing man ha kaliang ki jing te jing sna kari ha kini ki khandai snem tam ka ba ulaong ba kalawan ra ke jing pen keladur ye ki snap tre kam ba pher ha keleng kari. Ka Institute of Bioresources and Sustainable Development kata ka IBSD Imphal haning kasi la rakhi ka foundation day ne kasi seng ka jongka da ka bapelong ye ka seminar halor ka phangpdeng ka jing pentrei rengkat lang ya ka jingni na ki jiwat benya na ka bentaban kentiu ka yok ka kot lengba ki jing thau ba em ka mariang ki badan ka than stilam mingi. Ka IBSD Imphal Manipur ka day tang maka ka jaka puli benya jong katat biotechnology jong Sarkar India ha ka than stela mingi ka batre rengkat bat ka thong banang kentiu ye ki jingmi ki jing thau ba em ha ka mariang ki bala ban pendan kam ya ki klem lut lengba ka jing pendan kam da ka bot jing science jong ka juk menta ka bala latip ka biotechnology kenang ban kentiu ya kerukom em bat ka yok ka kot jong ki pat ba ha ki snong ki thau jong ka than stela mingi ka ISBD Imphal ka don ya ki lightly ki snap trikam jong ka ki bay pher ka we ne ka we pat kata ka regional center ha Gangtok ha ka jela Sikkim bat ka research notes ha Shillong ha ka jela Meghalaya bat ha Aizawl ha ka jela Mizoram. U kongsan hang tingi jingelang u Professor N. Lokendra Singh ubarang u Vice Chancellor jong ka Manipur University ha Imphal ula kedau syai hanor ki jing thau ba em ha ka mariang ki badon kerpang tang ha ka than stela mingi bat ula yero ru ya ka ISBD hanor ki jing trei ki jong ka ban kentiu ya ki dawai ken bat ban penlong ru ye ki jingwat benya na ka benta ban penroi bat kenti ki jing mentoi na ki ken bat ki ba ka than ka dan. U Menteri Rang Ba barim jong ka Punjab u Parkash Singh Badal ula khlat no na kani perthei ha ka arp santrik mta ubnai ye yong arajar arpulai kum kada ka jing buram ye u te u bakrau batri bal khlat no ha ka arpun riu bat arpun terik menta ubnai la penbena kum ka siyam riu ha ka jela ha ka ba ya ka lama lai rong kari
on penher marsiteng unar si lama habarok wege jela bad anon dan kinu kita masani ki jinglek kemen ha ke jelah kini ki arski ki balabu ya kan la pentip da commissioner and secretary jong sarkar Meghalaya General Administration A Department Menteri rang badu Narendra Modi ulelet ban lek buram khaddu yau tu nongelam balaklat no ha ke headquarter jong kaseng Shiromani Akali Dal ha Chandigarh ka Presiden Draupadi Murmu kalapa ke jeng solem halor ke jeng khlano jong menteri rang ba barim ke Punjab Uparkaj Singh Badal kani ka khubor ka wanshapina ka All India Radio Shillong Secretary ketnat ka koi ke khya jong Meghalaya Uram Kumar S ula ong ba ka sarkar kan penpai ki dawai ki bakong san ki ban pelat ki bri na ka jingyap da ka ba pendan kam de ki drone wat shadu ki jaka ki ba jingai ba nasar bat ba kendong tam ki ba kalik kawan ka jinjar ha keleng ka jela katnat ka koi ke khya kalaya saprang ha ka jeng pentri kam ki drone ban penpai dawai she ki bakum ki de ki jaka bat kat hadu menta kala pentri kam ya palat sis pa san tho tli ki drone menta ya ka wei ne ki drone station labu ha jengjal ha West Garhwals district bat ka sarkar klapan kre ban bu susu ya ki drone station sa ha West Khasi Hills Ribhoi bat wat ha East Khasi Hills district wala kata katnat ka kot ka khya ka mat jing ban penher ki drone ha East Khasi Hills district nakadaw ba kani ka than ka hap ha ka red zone kata ba ka yejan bat ka ri Bangladesh ka ba ka sarkar jela menta kadang ra ya kani ka mat sya katnat ya dari jong sarkar India ka kanhun ENTF jong Ribhoi Khasi belang kalabat ia kawai ke turis bus ha bernihat hadian bakal yu jing tip badan armut kinong khai drugs ki bakit bat shalan ya Umar Bian na Tripura sa Bihar da ka basong da ketiga bus habala penong jing khandra ya ketiga bus ka kanhun ENTF kala yu ban kurup ya santli ki song ki be pher ka jing he ka ba ka jing kya jong ki baro santli ka long khandri point r kilo ki bala suba bade drugs uba long Umar Bian ya kitiki armut kinong kahi drugs la set along no na kabentaban yo tokit susu bat la pengat iki ha ki kendon katkum kaan narcotic drugs and psychotropic substances kata ke NDPS Act ka KHADC kanwan ra biang ya ke dorbar ngan ong biang katu ka KHADC kanon ra biang ha ka dorbar ya ka bil ka bede bat ka jingyo nong kanti pateng ka balatip kum ka Khasi Inheritance of Property Bill arhajar arpuwe ha ka dorbar liur jong ka KHADC ka ba on sakot penong ha ubanay jaliw hadien ba lapan bahas usu ya ki kendon jong ketika bil kat bakum ka jing ajing mut ka select committee ka balat hau knang na ka bentakan ni kam UCM ka KHADC uba tita Star Welkan ula pentip ba ka select committee kan syong jingelang ha ubanay banwan banitay halor ki jingkala ki ban mi ha ketika bil kanang ban kampan bahas usu ya ka ban kabanye daydur kat kum kaan ka select committee bala clear da UCM uba tita Skan ka kentup du iki dukot ki belong unong yalam kaliang persya uba PNCM UMDC ke Congress uba Charles Margar bat executive member barim uba Paul Lengdo uba khan ula ong ba kathong ka bakong san ban penbahai ketika bil kalong ban kedau da ka basai ya ki kendon ki be pher halor ka jing sambha ya kanong kanti bayo da ka bahir pateng bat kanong kanti ka bakamai ne yo hi dalati nakada ko jing roi ki jing jaklia ki jakapat ba da ka jing let bar pathar jong ki so ki ba ki try ki penlet bar she ki surok ba ki jakapat ba ki bor penya district jong ka East Khasi Hills ki la penmi da ko hukum nen ka si ka be de helor ka ni ko hukum ko ong ba om de ben pelat ya la ki jing ri ba kin let bar pathar she ki jakapat ba khanang ba kanam long ka jing ijili ki pat ba ya bayeng kham tam ki lenti ya ki jat ki bedan mar khap bat ka surok ya kali ko hukum ko ong ru ki briu kiba ikso ba kimde ben aiba mi kikso kiba klem dan try shajan ki jaka sa abri ni kishnong ki thau lani ha ki jaka ki bijele ka ki khna ki bor punya district ki ajing mudru ba kalong ko badan kam ban pendu khon ye kikso surong khanang ban khang lat e ka jing roi ki jong ki kap tu ni ka khobor lakut ka bla wan chapi na ko All India Radio Shillong